Bad haduh mynta kine ki police jong ngi ki shu sah hangto, ki shu ap pahara, ki sah hapoh shnong. Bad ki shu ap pahara hangto tang ha ïing iba shu shna shu kah malu mala tang da ki tin. I sohsat ban peit ïa ki briew jong Ka shnong Mawkyrwat ka la paw pyrthei hadien ba ka la don kata ka jingshah thombor na ka liang jong ka Assam, ha kaba san ngut ki nongshong shnong ki la duh ei ïa ka jingim ha kawei ka jingjia. Naduh u 2022 haduh mynta, kumno kane ka shnong ka mad ïa ki jingeh. Mynta ka sngi ngi ïakynduh bad ki nongshong shnong jong kane ka shnong Mawkyrwat ban ïakren halor kine ki jingeh. To ki nongshong shnong hi ki don hapdeng ka jingshngaiñ namar ngi tip kum na ka liang jong ka sorkar ruh ka la buh ïa kita ki bor pulit ha kato ka thaiñ. Ka daw ba mih kine ki kynrum kynram, kine ki jinglah jong kane ka KAAC ban pynting pynsmit ban leh kine ki kam jubor ha ïa ki nongshong shnong, ka dei ka daw ba, ka dei na ka daw jong kato ka Forest Beat House jong ka Assam kaba ki la shna jubor hapoh u pud u ang jong ka, u pud u sam jong ka shnong. Bad haduh mynta hadien ka jingjia na ki por sha ki por haduh mynta ruh ki nongshong shnong ki ïa tieng ki ïa smit wat ban leit bri leit lyngkha sha kito ki jaka ruh kiba dei hapoh u pud u ang jong ka shnong. Kumba ngi tip hi kata ka thaiñ ka don ki pulit, ki pulit ki leh aïu, pulit jong ka jylla? Haba ïakren bad ki pulit hooid, na ka liang jong ka police department ka la pyrshang ban buh ïa kata ka temporary outpost jong ki. Ha ka jingshisha ngi la dei ban ïoh ïa ka permanent outpost hapoh ka shnong jong ngi. Hynrei ngi ruh ngim sngewthuh ba namar ba ha ka jingshisha ki la dep ban pynkhreh ïa ka jaka. Na ka liang jong ka police department ki la dep ban pynkhreh ïa ka jaka, hynrei ki shu sangeh noh kumto. Haba ngi kylli ngi pyrthew na ka office jong ka Superintendent of Police na te na West Jaintia, haba ngi kylli na te na baroh outpost ruh ki ong ba ka sorkar Assam ki khang ïa kata ka jingpyntrei ïa kata ka outpost jong ka Meghalaya kaba dei ha syndah jong ka shnong, kaba dei hi dang hapoh shnong. Bad haduh mynta kine ki police jong ngi ki shu sah hangto, ki shu ap pahara, ki sah hapoh shnong. Bad ha kato ka jaka ba jia kato ka firing ha uto u snem 2022, ha kato ka jaka ki don ki police kiba ap pahara ka por mynmiet, kiba don ki duty ki jong ki. Bad ki shu ap pahara hangto tang ha ïing iba shu shna shu kah malu mala tang da ki tin. Kam dei re haba khamtam lei ha ka por lyiur, i sohsat ban peit, ngi kum ki nongïalam jong ka shnong, i sohsat ban peit ïa ki briew jong ngi kiba ngi don ka jingkyrmen ban ïada ïa ngi ki nongshong shnong. Bad i sohsat pynban ban ïohi ïa ki ban peit ba tang ka jaka ban shong ap duty jong ki ruh ki shu hap ban shong hapoh u slap. Bad i sangsot haduh katta katta bad ka number jong ki force ruh, ki personnel force ruh ki long tang khyndiat. Katno lei lei ki lah ban leh namar ba une u Assam ynda u wan shato u wan beit da ka kynhun, ka kynhun kaba heh. Hynrei ma ngi pat ki police jong ngi, ki jong ka sorkar jong ngi, ngi ruh ngim tip na kaei ka daw ki don tang khyndiat ngut eh. Hooid ngi sngewthuh kaei kaba kin lah ban leh tang khyndiat ngut. Te kumba ka long mynta hi dei, haduh katno ka long kaba donkam ban pyndep noh ïa kane ka jingpynbeit u pud u sam? Ïa kata ban pynbeit ïa u pud u sam ngi shaniah hapoh ka jingstad jong ka government. Bad ïa mynta kaei kaba concern ka long ba ngim dei, kine ki briew jong ka KAAC kim dei ban, ki dei ban pynsangeh noh shisyndon ïa kato ka jingtrei be-aiñ, ka jingleh jubor jong ki ïa kito ki jaka ki puta kiba dei ki jong ka shnong Mukroh bad ban weng noh ïa kine ki jingeh baroh. Hangta kein kine ki problem baroh, kine ki jingeh baroh kin, ngi kyrmen ba kin sa lah ban solve kein.